U snei na nga. Kino kiba snei na nga kane ka jingshitom, ka jingjynjar, ka jingduk, ka jingkyrduh. Hynrei ngan ong kumno. Shuh nga la kut ka lad ka lynti. Tang ban ïeng ruh na ban thiah khlem lah. Ban ïeng, ban khie. Hynrei tang kita ka musynei lem bad U Blei don ryngkat bad ki. Bad ki khun ki kti. Bad u lok ruh shu ei ei ruh shu phet lut. Ïa tang sa ka pap ka sang ha nga. Hynrei halor kane ruh tang U Blei, tang ki para mynsiem ngan snei na nga. Ngan snei na phi. Balei? Namar nga shu ïohsngew man la ka por tang ka ktien jong phi. Nga khlem ïohi ka dur khmat. Mynta nga ïohi man U Blei ba wan buh hajan nga. Paralok, ha kaba nyngkong sa wan ainguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynshem biang ïa phi bad kumjuh ïa ki paidbah iwei pa iwei. Te aïu shu ngin ong, kane ka long sha ka khubor kaba sngewsih ym tang ïa nga hynrei ïa ngi iwei pa iwei kiba ïohi bad kiba peit ïa kane ka video. Ngi tharai mut na pdeng jong phi paidbah, phi la tip bad phi la ïohi ïa ine i kong ha ki video ki jong ngi kiba la dep ha kine ki snem 2024. Te da shisha hooid ka jingleit peit ka jong ngi ïa i ka dei ban ai mynsiem bad kumjuh ban ai ïa i kata ka jingkyrmen ban ïoh noh ïa ka jingkoit ka jingkhiah hadien ba ka jingpang ka la pat ïa i da ki snem. Hynrei kumba ngi la kren ha ki por kiba la dep, ba U Blei u tip kham bha kiei kiei baroh bad ngeit ba shisien ka sngi U Blei un sa ai ïa i kata ka jingsuk. Te hooid ha ka jinglong briew da ki pyrkhat ngim lah ban pdiang. Hynrei kane kiei kiei baroh ka dei kaba U Blei hi u ïeit, u la shim noh ïa i sha lade ha kaba u la pyllait da ki jingpang, da ki jingshah ibeiñ jong kane ka pyrthei bad ha kajuh ka por u la pyllait da kiei kiei kiba sniew kiba ma i i shah ban peit. Te paralok, kane ka jingïathuh ka jong ngi sha phi ka dei namar ba ma phi baroh iwei pa iwei phin ïoh hok ban tip, namar phi la buh jingduwai bad kumjuh ruh phi la leh kaba bha na kaba bha tam na bynta ine i kong. Bad kumba i angnud ba i kwah ban ïohi ïa ngi shisien ka sngi da shisha. Ngi ruh ngi la ïohi ïa i, ma i ruh la ïohi ïa ngi. Te ngi dap da ka mynsiem jong ka jingkmen kaba haduh katta katta. Te kum ki briew, ba ha ryngkat ma ngi bad ki paidbah ngi phah ka kyntien sngewlem sha ki bahaïing hasem halor ka jingkhlad noh ka jong ine i kong, bad i la khlad ruh ha kine ki sngi kiba la dep. Te paralok, khublei shibun, khublei shibun.